Hakasautere unai luar arhaja arpusan kalawan kajing mudoi Mawlai Police Station bakawai ke Scooty kebadan yo registration number ML not San ED not San Praar kala 16 Mawlai nongkok low. Mar ki pulet kala shimkhia ya kani bat ki bor pulet na maukan raw outpost kila bot din bat lap ksa ya kani ke Scooty bala kamru ya arngot ki brio na Mawlai Mawsiatkhnam. Kini ki arngot kidai ki beli thuk kerteng kamu Stevenson Mawlai bat Richesstar kar umnoj ong ke Kyrwoh hakasan tarik unai luar arja arpusan nau ba Vivix IPS SP ke East Khasi Hills District bat benrap baladap bentian bisyar ya kini ki arngot hayeng kasari. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.